Pigwa ban peteng ya ka jingpule jong phi ya ka higher secondary ha ka art stream. Ka Mawpat Presbyterian Higher Secondary School ka pediang admission nak mentaki kelas 11 art stream. Ya ki application form bila banyo na ka office jong ka school nadu ka por shipau baje hadu khatwe steng men step. Bat khat ar siteng hadu shi baje steng men sengi. Nak mentaki jing tip di baham banyak. Phone hau number nyau not san iway ar pra nriu not. Ya ki form pila banyo nadu ka khatsan terik ujembang arajar arpusan.